Khublei shibun ïa phi ki paidbah baroh mo, kiba ju sngewtynnat barabor ban sngap ïa ka jingai ka jingmut jong nga. Nga dei tang i barit eh i ban wan mih sha phi ki paidbah, nga ai ba phin bishar ma phi hato ka dei ne kam dei ne ka jingai jingmut ka jong nga. Hynrei lada ka lait ruh ngam pynbor ïa phi ba phin pdiang, namar ïoh ka long ka bih pat de ïa ka jaitbynriew. Hynrei lada ka dei kaba dei ruh, to shim ïa ka mo, to pyndonkam ha la ki jong ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Te ka jingjah jong nga na ka media ka dei beit ka jingjah jong nga na ka jingbun kam ka jong nga. Te ha kane ka por mo, ba don na phi iwei pa iwei iba kwah ban tip ïa kaei, ïa ka shnong ka thaw jong nga bad ïa ka constituency jong nga. Nga dei na ka constituency Mawkynrew, kaba hap ha ka Dingling constituency. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat bad kumjuh ruh kibym sngewtynnat, bad ngan nang ïai pynsngewtynnat ïa ki tharai nangne shakhmat. Te ka jingmih jong nga mynta ka sngi ha ka media ka dei beit halor jong ki lai tylli ki khun, ki lai tylli ki briew. Ki lai tylli ki briew kiba ki khun Ïohmon, ki khun Binong, ki khun Bishon, ki khun Imjasuk, ki khun Imjapalei. Ngan mih ha ki lai tylli kita ki bynta. Shaphang ki lai ngut ki khun, ngam tip ki khun jong no, la ki dei ki khun Binong Bishon, tharai nga dei ki khun heh jong ka sorkar hi, lada ngam bakla. Uwei u khun heh jong ka sorkar bad kawei ka khun kynthei ba heh jong ka sorkar bad uwei u khun khatduh jong ka sorkar. Kata ka mut ha kita ki bynta kiba ngan mih. Bun na phi ki paralok mo, kiba kwah ba ngan mih ba ngan kren shakhmat ban pynshai halor kiei kiei. Nga ngeit ba tang kane kawei paidbah ba ïeit, ngan ong ïa phi, wat pynlehnohei ïa ka por jong phi ba phin peit ïa ka mobile lada phim sngewthuh ïa ka jingmut lane ki khubor lane ki media kiei kiei kiba mih ha ka mobile phone jong phi. Wat pynlut ei ïa ka pisa bad ïa ka net jong phi ha ki mobile ki jong phi lada phim sngewthuh. Hynrei nga mih tang ban pynshai sha phi, hynrei pat da kaba kham kordor em paidbah, ngan ong ïa phi, bishar ma phi ha kine ki juk kiba mynta, ngi ai ïa ka mon sngewbha jong phi ba phin bishar ïa kaei kaba dei bad ïa kaei kaba lait. Te ngan mih halor ka jingkren jong uwei u tymmen, no? U paid, u paid, u paid, no? Nga klet nga ong tymmen hynrei i paid, i paid. Kam dei kaba suk ïa u rangbah briew ba un kem ïa kaba lait. Lada ngin phah kem ïa ka khnai nga tharai ym lah ban ïoh. Lada ka lait ka syiar lane ka sniang ngin phah kem tharai ym lah ban ïoh. Hynrei ha ka jingbakla jong ka jingim briew bad ha ka jingbakla jong ka ïaid jingïaid lynti, ka kam hima sima, ka kam saiñ pyrthei, ngi kloi ban kem lyngba ki ktien. Lyngba ki ktien kiba ngin ïakhun, kiba ngin ïaleh. Nga tharai wat ngin kem ïa kaba lait ruh, lada marsien mih marsien kem tharai ngim lah ban ïoh. Hynrei ba ngin kem lei lei ïa kaba dei, katno tam ngin lah ban ïoh marsien mih marsien kem. Te ngan shu ong ïa phi tang katne halor ka jingkren jong itu i paid. Kawei ka jingkren jong i paid ka long kumne. Haba nga peit ïa ka khubor jong i kaba i mih hapoh social media mo, next, kam dei kaba mynnin, ka dei kaba ha katu kawei ka por. Te i kren kumne, i ong halor ba lada phi don ka jingstad ka jingnang, lada phi don ka jingshemphang, shisien ba phi leit ban rung mo, ban leit ïasnoh bad ka party VPP. Te phin ym lah ban ïaid shakhmat lymda phi nguh phi dem lane phin burom ïa u Bah Ardent. Katno ka jingsarong ka long kaba khraw ïa ka jylla hi baroh kawei. Lada ma ngi ngi lah ban nguh para ma ngi ki Khasi, hato ka long ka pop, ka long ka pap? Lada ngin ïa pyndem para ma ngi, kam dei ka pop, kam dei ka sang. Kaba eh ïoh ngin leit dem, da ngi don 100 ngut ruh, kita ki nongmihkhmat jong ngi ruh kin leit dem ha ka kjat jong kiwei pat, kata in ka long kaba ma ïa ka jaitbynriew. Lada i paid im pat sngewthuh. Lada ki khun jong ki kin dem ha kjat jong i ka long ka pap, lada ki khun jong ki kin leit dem ha kjat jong kiwei ka lei kaba hok, te ka mut kata tang ngam lah ban batai da kumwei pat. Nga pat de nga sngew sarong ba lada ka jaitbynriew ka lah ban burom para ma ngi. Para ma ngi. Lada ma ngi ki Khasi ngi lah ban burom para Khasi, biang beit. Hynrei kaba eh ïoh ngin leit burom ïa kiwei kiba ngim ithuh, tang ka ktien ngim ïa sngewthuh, kata kan ka dei kaba eh bha. Te ngan ong ïa phi halor ka jingkren jong i mynnin mo, shaphang 10 tylli ki mat. Marsien mih media, marsien kawang, nga tharai kawang ruh ym shei hi, haba dei ruh, namar ba marsien mih marsien kawang te long ban kawang bha ruh ym shei hi. Te ngan shu ong ïa i tang katne. Phi mih paid Kynrad halor ki sut halor ki tai. Halor ki sut halor ki tai. Halor ki jingbit ki jingbiang, halor ki jingfit ïa lade ban long kum uta u nongkitkhlieh jong ka ïing ka sem jong phi. Ym ba phi mih pat de kum uta u briew ba fit ban long kita ki nongai jingmut ha ka jylla, wat tang ha media ruh kumjuh. Phi mih halor ka jingbit jingbiang jong ka ïing ka sem, ym dei ba phi mih halor ka jingbit jingbiang jong ka jylla hi baroh kawei. Lada phim pat lah lem ban sngewthuh kaei ka jingdawa jong u rit u ria, kan ym myntoi ïa phi ba phin batai stad ïa kita ki 10 tylli kita ki mat. Namar u barit u baria ym dei tang 10, 20 ruh u dang dawa, hynrei ma phi pat tang 10 ruh phi la tba khlieh ba kam long kaba dei. Namar kita ki 10 tylli ha ka ïing ka sem jong phi ki la long kiba dap kiba biang. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, shu ong ba jait ba dei ka pyrthei kamai spah hapoh social media ruh, biang la ka biang, biang la ka biang. Hynrei ban ong ban shu leit ïalap election ruh tharai ba la don bun ba samthiah ban ïoh ba peit ruh. Tang kata ngan ong ïa phi, lada ki 10 tylli ki mat jong ka VPP kim long kiba shongdor ha ka ïing ka sem jong phi, ki la dei kiba kut ka jingdawa ha ka ïing ka sem jong phi, ki mat mih sa kiwei ruh kiban dang sngewthuh ïa kata ka jingdawa jong ka ïing ka sem jong ki. Namar ngi la dep sngewthuh lypa, phi mih halor u tai halor ka sut, phi mih halor shuki set. Na kata ka daw te ngan ong ïa phi halor kawei ka bynta pat jong iwei i khun kynthei. Ngan kren ïa kitu i paid, tang kata ngan kren, ba lada dang donkam ngan ïai kren. Kata ngan ong ïa ki tang katne halor i khun kynthei. Ngan ong ïa phi, to ngin pyrshang ban mih halor ka jingsahdien jong ka jylla, ym halor ka jingsahdien jong ka hima lade. Balei ba ngi shu mih beit ban kynther ïa ki jaiñ la jong? Mih te mih media ban pynsngewthuh ïa u paidbah tang ba kynther beit tang ïa ka hima la jong. Kaei ka jingmut? Ngi la sngewthuh lypa paidbah ba ka jingmih ka dei beit tang na ka jingdawa lade, ym dei tang na ka jingdawa ka jylla. Mih ban dawa sa ïa ka jylla, ka jylla ka sahdien, ym dei ba phi mih ban kynther beit ïa ka jaiñ lade katba lah katba ïai. Ngan mih halor kata ka jingkren jong nga ïa ita i khun kynthei, nga ngeit ba i sngewthuh hi. Ngam bud re ïa u Bah Ardent tang na ka daw ka jingbym lah ban pynhun ïa ka hima jong nga. Kaei ka jingmut? Kata ruh mih hapoh media, ngan dei nongpynshai paidbah, ïalam paidbah, ïalam bakla. Mih sa ïa ka jingshah ïalam bakla jong ka jaitbynriew ka jylla Meghalaya baroh kawei. Phi mih ïa kane ka jingshah ïalam bakla ki paidbah. Ngan mih ïa phi halor ka jing, ngan kren ïa phi mynta halor ka jingkren jong uwei na ki khun khatduh pat de. Nga ngeit ba baroh phi ïohi ïa ka jingkren jong uwei na ki khun khatduh, ïa kaba uta u khun khatduh u la kop. Ma nga, lada nga kwah slok fur lain mynta mynta nga lah ban ïoh. Phi lah ban ïoh. Sakhiat hi. Ym ïoh u beiñ, ym ïoh u kynnoh. Mynda kwah hi de mynsiem, ha wa toh hi ïong ka bei u pa te hap ïoh hi nong. Aw toh kam te. Da ka ïong u bei u pa phi de khih ym ïoh phi hap ïoh hi phi nong. Te wa ïoh ba re phi kam te nong, aw sngewthuh de phi re wa rit wa ria. Kamnu cha chitom ki. Ma em kam ite mynsiem phi, aw sngewthuh de phi re kite ki wa rit ki wa ria. Ki wa khian. Ki wa khian i dor i buit ki. Te ar hoi ruh mih media phi. U pynsngew phi kam itu namar aw toh ra ka sorkar tang ka ïong phi, ka sorkar ïong i le i chui. I le toh sorkar i hi, aw toh ra tang ïong phi. Te i khih manda klam sarong de phi te i khih im sngew rem i. I kat wa kwah im ïoh i te, phi ïoh i te, i khih ham klam sarong ba re wa toh aw toh ra sorkar ïong phi. Ïong waroh i sorkar. Lada ngan bakla, ngam nang bha ra ban kren Pnar ruh, hynrei pat de nga hap ban kren. Ngan kren malu mala katba nga nang. Te ngan ong ïa phi tang katne ha ka ktien Khasi. Ym don hok mano mano ban kam ba ka sorkar ka dei ka jong nga, lada nga kwah furlain mynta mynta ruh nga lah ban ïoh. Uta u dei u samla rangbah jong ka Jaintia. Kam dei ra tang ka sorkar jong phi. Lada phi kren kumto, ka pynpaw ba phi dei khun khatduh, kam dei ka sorkar tang jong phi, what show off hapoh media, ngan ong ïa phi. Ka sorkar jong paidbah, ka sorkar jong ba bun balang. Te what you show off kum katu ka jait ktien. Haba u paidbah u kwah um ïoh, ma phi phi kwah phi ïoh, ma kwah mynta mynta ka da ka furlain phi kwah mynta phi ïoh, te what you want show off kan. What you want show off re. Namar balei u paidbah katne u ïap stai. U ïap stai ha ki jingjynjar, ki jingshah ban beiñ, ki jingshah ban khoh, kiba shyrkhei. Ma phi phi wan show off, phi wan kren show off ma phi. Ba ong ki briew, da la kren ïoh mon ki khun laitlan te. Ïa kaba lait ruh kim tip, ki kheiñ ba ka dei kaba dei. Ki dang mut ba ma nga nga dei khun khadduh jong ka sorkar, kim pyrkhat ba ka sorkar ïa baroh ym dei tang jong ki, tang jong u, ngan ong. Te tang kita ki kyntien. Khublei shibun bad khublei ïa baroh, khublei shibun.